Shubor nakaslem jong unongsan hima. Hagasngi baar jong katayaw ka Voice of the People Party Nongstoin Constituency kalalay ra plakat hakamat kayeng sa MLA ka Nongstoin uba Gabriel Walang hagasnong pendeng Ray West Khasi Hills. Laong bagati ka jinglet banra plakat jong kidikot kaseng VPP Nongstoin hakamat kayeng sa jong tayo MLA kalong kum kadak ban pen-i ka jing persya halor ka jing bamkren AA jong u halor ka reservation policy. Habakren kilat patay kubor usamla Davis Frankie Walang, Joint Secretary VPP Nongstoin ulaong. Bagay ka jinglet banra plakat hakamat kaying sa jong MLA kalong ru kum shibenta ban penbor yu ban krenlem haying dor bartawan ke jela kamtam ha kabayade bat ka mat kabakta ikikun samla. De haka jing angnut ka jongi kalong ba ni trang ni kmet lenti bahaga jing sha UMLA jongi ru unde uwe kan unong ya sai nakabanta ka khia ka shon jongi pai ba khamtam haba uyi ki lagi jing e ki ba ni kun samlang ya kando de ula de ban kren ai kan ha assembly nakaling jong uru kum unong kmat pai ba bede begini pang hak bede bat kanika reservation policy kemut ne ka de ka tang i jing sedang jong ka jing yale lene jong ka jing yakhi ka jingi banganang ya yang nei chakmat kam kut tang menta ka sngi kaneka de ka jing sedang ka ba le se haki sngi ki banwan ka jing dawa ka jingi ya ka hok kalong ba le se kanang jur tat hadu ba ka sarkar kanda sngap kanda sngo ya ki jing ya kendu jing e ya ki jing kerpat ya ki jing dawa jingi upai ba